Ti gajing yap than kamlong pang ki try kali niki driver kali. Re kamlong ya baro kini ki bru ki ba dan hani shelter kini ki national highway ki ba po jala jungi. Tamar ki imja ki yoja deling ba jing dan kini ki truck. Tingi ba kini ki truck ki bade ki try tremuluk ki yang bantet ki yang ban bam pat kunta terter. Te nak tak daong so ong ban kaliang jingi kisnong ni ai kini ki jing kersan. Marni iba kini ki benta omsu tang jengki hendak kata lang salon sari borok ke masalah. Ti hadim badan ketuka jingiki kejungki dari ke ba susi kalong ba kadon ke jingla tam na kalian jungki bor pulit ke ba kim khen korsu ke bor snong ya ka bor snong haba ki rung kimi ipo snong haga jingsi chal don kono ka kam ka baki ban rung po snong haba don kono kan hon ki badan ki program jingki ba hag tu ko por kini ki nailam jog apsi tu da kelaya thu ki pulit ba ngilayo ke jingpit na ka bor snong jingsha kimde ban ktakti jingsha kimde ban bom kimde ban ai ki tear gas klem ke jingbit na kasno klem ke jingtit na kasno nang kong ki de ban kan do shai ngi tat na kala yo ko khobo nangi komot kinsa e ke bagi de ban le kin haban perkhat kata la ngi ngin ongi kine ban wengno e ke di jengki le kin yai chkhmat rengi iba ha ko to ko por na kaliang kini ki pulit keldon ke jingle tam hapo snong pathau ban peting pesme nang ta ban thau ki jingklomar po snong kadang jing syakam nang ta ka wan ra ke jing ting ki klung ki khna bat kane ngilong ke ba ngimla ban pediang ko ke masalah kum kane bat nginong kwa heru bukan dia kum kane ni khmat kata ke khobor ko bersai syaka government bat syaka police department ala phila bele kai kanu ni kisnong phila bele kai hagan ni kisnong jangi klem ke jingbet jugo robar ba klem jingbet jugo kisnong subha wanum yu wanum le kulmar kata ke mesti jugo bersai ti habde be kane ke jing le jungi pelik ba ki bor sensar district kum ba government tingi ba kalong ka jing pingkhen ya ka hok long try ni kata ko fundamental right juki nong song song ba jing pingkhen ya ka article ka khandai concern kri india ba kini ki bru ki khun kat kum ko hok long try ka ba tapung ko bor ka ki sensar kri ti sakaweru ka ba khampen dom susu ingi ki lam snong kalong ba ki pulit ak to ko por ha ba ki kli ki no lam ki ong ba mano ba jing bet ipi ha ba ki no lam jang asitu ta ki ong ba la jing bet na usur snong hari kibu umar kejingkli yang harus senang, kamu harus senang lah naik jimbet. Ada ukpa dan hok su hayeng, yaki khon ikti te dan hok hai. Kata di jingkli ngosoban bu, saya kini ki Borsen Sar District, kemcuk si police department. Ada ukpa dan hok hayeng hasem te hai pa dan hok.